Deputy Chief Executive Member ka KGDC ba pensngan NCM ula Phah ka Khubor Sngewlem halor ka jing Khlad no CEM Barim ka council ba tenwel dekhar ba dei ru MDC ka Shillong uba tenwel ula Khlad no hak ar penrio tarik mentau benai bar ka jing le buram ba khadu ya u kan long hak ar pupra tarik mentau benai hasnong jong u hamaulong sora Tagasngi kalong shisha kasngi ka ba ni baro ni dap daga jing snusi bat ka jing pai donut banyo ka Khubor lor ka jing Khlad no jong iba tenwel to khat ubalong MDC jong ka Shillong constituency ubalalong ru CM u chairman u nongilam jong ka lengatei bat ki babun ki kam ki bawlabat ka district council ka jongi ka jing Khlad no ka jong i kalong shisha ka jing do bakrau berkelong sya ka jing no mensim yang hilang baro bagi dei berkenika jing dia ka ba endet bat ngino aban Khlad ya ki baro ya ki ba iba tenwel dekhar bam kuah ruar bulai ibala no senyang ka jing dei ki babun ki benta na ka benta ka jing Phah jong councils na ka liang jonga kumbu MDC jong ka mau khar penthorong pra deputy CM juga district councils rengkat baro ka district council hi barak kawai ka bakum ka Singapore i Phah ka Khubor Sngewlem syai kong i balong ka kurim ki khun ki bahinga siam baro bar ki pai ba jong ka konsulsi shala ba blei undon dengkat lambat ki bat un ai ki ka jingsuk i ka jing dengan ka bakum ka Singapore ka bagi mat i ka jing snusi nama ka jing du no jong ki yalo jong u baki ki thoin bat na ka liang jongi councils i Phah ya kani Khubor Sngewlem pok blei undon khat lambat ki but ngai bagam mensim ka jongi ba tengbol dekhar kan yo ban songsuk bat utrai aban yang